Kajing priang sobha nam ta ki para bangit bi barok bat ki para mesim bakoror lamba jung ni kapor ke bamata ha kerteng ke em berembor jung turai beraprim ju Jesus Christ. Yang yo blai bangin yo biang season 4 yang ni kapor ke bakentang. Bangin lej akmat jong u dah kitien ke ba em ke jong u. Pan pusan i kato kat ni ki kentien nak kitien ke jong blai. Hang ni kapor ke bamata kapang kabang ikwa bani pusan lingkot limba kani ke program hagni ke por kalong yang skam hapreng kijingsha penbor kanong rem naksien ke jong blai kalong nak kitab Daniel kalong ka balai ke dekat ke khat pra ikjin ke jong blai ki ong kum ni nelada om kum ta to tip me kos iem bangin om syakri ki blai jome lemne mane ya kata ka dur blai ya ka ba mela penyang season part kicin ke jong blai kong rela da om kumta to tip me kusim bangin om syakri ki blai jome lemne ya kata ka dur blai ya ka ba mela penyang Usim Nebukadnezar ulong usim ubakrau berbedon bor hakari Babylon. Ulah tahu ya ke durblai kepada kesiar ulah penyeng ya ka hak pentadura. Bat akmat jong u. Bat kekmat jong ka. Ulah penpai syakasnat jong ke Babylon. Hadian bola dep. Bakcin ke jong blai ki thu ingi ladang ipuli. Kitab Daniel lai kebanding kong ter kehitu yangi bahadin bola dap antau ya kata ke durblai neusim de bukan asar bola kat ya barok ki no sencar po jeng hima bakin ai kajing pentep syabarok ki pajba bakin wan ban madadam ya kata ke durblai ringkat ki jing maham lada unu ubam kongu ban wan ban manedem ya kata ke durblai kinsha ha ke jing pensitam ke batinge daga bakin berat jeki ha kala wading napreng ju kita ki pat ba belim ki balayawan ban manedem ya kata ke durblai nek chin ke jong blai ki tho badan tang laingot ki samla jiu kata Shadrach Meshach bat Abednego kini te kimtre ban wan ban mane ya kata ke durblai kata ke jing bom tre jong ki ban mane ya ke durblai kala penlong yos im Nebukadnezar ban bitar hadien bola dep mudoi yaki ulah hukum yaki ban berat no sekala wading barham bat ban tang yaki hangta jin ke jong blai ki thu shu yangi bawat apreng kata ke jing penbo jong sim yaki bakin mane kata ke durblai batru ban berat yaki sekala wading lada kim tre nei kani ke jing penting ke jong sim kam sim la penting la ne pensmit bat kam sim la pen kyu yaki wala gilas dei kiltep bagla dei ban mat ya kata kajing syak thang ha kata kala wading nrai ka bas ngau tenat kalong bakila yang skam hanong kan nongrem ka basisha namar ki tep bau tau blai ubak kini ki langut ki khon ki jong blai ki syakri udai ublai uba em bat ubala ban pelaj em yaki na kata kala wading kam tam shushu ha ka dekat ka bakat pra ki ong hakmat jong sim kelajubab yakni kentien daga baong nelada om kumta to tip me ko sim bangin om syakri ki blai jome lemne mane kata ke dur blai ke pamela penyang daya bakum kata ke por ki penpau syai hakmat jong sim Nebukadnezar bagan nong rem bar ka jinget jong ki kap scam bat ki yang scam laraja kanu kanuru ha ka jingem ko jong ki bat namar kisru tu balaki dei ban yapru
Mat ban IT la ka jingem. Haga lawading ru. Game syam kanan dia no. Nama kisutu baki le yaka nagam ta ban penon buram yo blai. Kajin ke jong blai ke thu shu yangi kata ke jinget. Jongki wat apreng ke jing sha thang jongki ka lawading. Ndai ke besutunat kelong. Ba wat apreng kita ke lawading ke bala thang iki. Utrai uyeng hasenda jongki. Ba kising ke jong blai ki thu ba wat tang I weiru I benta na ka met ke jongki. Shim la ing satia. Ni ka pen pau shai. Ya kata ka jing scam ke jongki. Aba ki nget hau blai. Jing ruai sam kalau nong ka basau pun riu dekat ke ban kong balai kong. Ublai ulong ka jakari berkabor jongi. Ka jing erap bajan ha ka jenjar. Namar ka tangan siap jing la kendau. Bar laki kilom hapreng ke duriau. Laki jongka ki kerhu pergi ki. Laki lom ki wen namar ka jing at jongka. Barab mensiam bakodor. Kendiat ikwa banya pai ya kena ke dorblai. Jingmut jong kena ke dorblai ke bau nus im Nebukadnesar. Ulasna pan itnat bahaya ka. Bat ka don hakai ya kita sautli ki ki bani tu yangi hakane ka por. Ke baningkong ka ksiar lagi puli kalau nong ke balai ke dekat ke baningkong pe tu yangi. Baya kena ke dorblai. La thau balasna ya ka. Dak ksiar. Barka ni ka ai lani ka thau ya ka jingpen bor ban manadam ya ka spa barka buram kabar ka jingjrong lai we ki thu yangi baka jingjrong jong kata ka dorblai ka long ndupo pro ka penyeng bat ka ni ka thau ya ka jingpen bor yangi ban manadam ya ka jing sarong bat ka jing sokraw kabalai ka jing he jongka lai we ki thu shu baka jing he jong ka ti durblai ka long riu pro ka pakyang lani ka jing he jongka kani ka penbor ban manadam ikam le bor ban le nyoben yaki we pat ka basau ka jing penyang ya ka hapen thadura kani ka pen bor ban manadam ban pen I ka jing klan bor bat ya ki jing bom kongo bat ya kita ki bom kongo on pen chitam haksina weighing ong ki religious power and oppression hakni ki sngi ki bangi emanta gilad jing pen bor ki trai borba ya ki ba haki banget Nomor wat ki khon kisan ki bas kam ke jinget ber ki badan ke jingkerman ki klono ki jing sngobha perthai ki ktek ki penthame pat ki pen ki wen ya ke jingmot jimperkhat hakini sngi namar ke ki jingra aspa bat buram ki trestam ban pen bori ki khon ki jong blai ban wan dem bat mane yaki bat ki terwaru ya ka jingsok ka jingkeman kada ru bau briu umsgo tu usuk bagini gilong persya ya ka mon ka jong blai ki jing sarong thala bat ki jing sokrau ki khat hakini sngi ban mane yaki nomor baka mensim ban pendam kelasang ban duno ka hangame ke sunsyar bat ka mon halolade ka kring ya ki banget kathadu bang ngimsgo tu shu ya ka long brio man brio tang ban yo ya ka ka bangi kwa ka jingle bor ka jingle ben ki wei pat hakini kisngi ka jor bha namar ubakham hakmat upet ben no yo bakam hadien la ka long ka yo ka kot ne ka jingnang ka ju syampang wat hadu bana kni jindat no daga ba thombor yo baret om salesho tamba unyo pen pau ya ka jing dan bor ka jing pen bor ban manedem bat ban ka jing pen I ya ka jing klan bor ha
kani karu katrai borba akini kisngi namar ka jing sngau niam ka jing sngau balang berkumta ter karhadu ban poi ka jing umsnam bat ban penstom ya kita ki bom priang bat ban kongu ya kita ka jing penbor kani ka jing pusan hakni ka por ka penken mau yangi baka jing skam ko jong shedak besak bar abet ne ko ban yang skam hala ka jinget bar ban yaine ha ka jing shisha kalala ban penkeladur wat Yosim Nebukadnesar lani kalala ban penkela bamut wat Yosim Nebukadnesar bahkan ni kalaya lam ya kicimut jongi kum ki kun ki jong blai batongi long ki baskam bat yaine hapdeng jong ke jing syak penbor namara ka bakut ka pansket ka buram ka ap yangi bat hangta utrai un ai ka nong nakam ta jonga bat jong pi kecin ka jong blai kum ki penkot stiu jakap kalanong ka banikong ka dekat ka bakar ar ka ong suk utau beri ubaya sya ya ki tenjuk nawala habala tenjuk yo unyo diang ya kata ka pansket ka jing em yang bau turai ulakular hai kita ke ba ye ya ublai unkerku nakamta ke buram ke chungu amen ini doai nya ayo emetrabe me penyo yangi kene khobor kene kapor ke pamata turai na ksin ke ba em ke jama ke ba penken mau yangi ablai bangi em agini sngi ablai ki ba bar ki sngi jo ke jing syak pen bor haki ki jo kene ke pertai kunrat ngi duai ame bemen kersian bor yangi bangi la ban yang skam batru ablai ban yele persya kita ki jing pen bor paro bangi tep king kunrat abang yat bat me merana senda jongi ngi skam ablai naman me melong blai jongi ban nget try bangin job hak kerteng ba em ko jome sngawi ki jing duai syukri jome namo jisu ngi pan amen.